UMLA ke Omsning Constituency u Dr. Celestine Lingdo haka arpolai tere unaitung arja arpusan ulah hiarhi dalade banjurep ya ke jingshna surak na umran dairi hadu ulum kini haringkat ke jinga dan lang u Executive Engineer ke PWD Roads Omsning Division u ba di lalu lem ki weki officer lem ki noi lam shnong ke umran dairi lum kini bat nong dau saw. Kini kejing let jurep UMLA kadai hadian bala pau partai lingba kilat patai kubor bakal dan kejing sukia halor kejing pentrai bertorti ya kini ke surak dau ba sunshine sau kemi ubari kontraktor bat ki officer katanat PWD ha kini ke sengiru kila pen scam ya kini. U Dr. Celestine habakran sekilat patai kubor ula pen pau ya kejing bom hun ya rukam pentrai new kontraktor ya kini ke surak ha kaba ula ong bala su pentrai tang dap rukam klam da banyak bha. Ulaong baka klam ya ha hai ru kat kum ke bala mang tingkah ha ke skim namar babun ki benta klam pentrai ru kat kum bala batha lingba ke estimate jong ke skim kum ki earthwork ki kenro ki hum pipe ha ki muri ki side drain bat ke rukam siang rong ke bamalu mala tangkat bandap rukam. Ulah kentu jur ya ki officer katanat PWD bagi dayban batha yau kontraktor buun sna penbahai kani ke surak kat kum baka dayban long bat maham ru yau executive engineer buum dayban ya ke completion certificate yau kontraktor kat ba empat dap ban sna penbahai ya kani ke surak. Ai ka doni ke jing duna net tang ba in spa rectify nomor kadang bun kani ka maintenance period kadang belai pi tingi ka maintenance ngimpat ngimpat bill rayu tenaga maintenance ngin ha kan man rectify gini ki jing duna kat kum ka DPR kilai atre ro hi kan ro tambah kum hasait pada kibun ki jing kam ingin haban survey yang saya report pada nyelek haban solve kum noi ni problem Samut bau ni apa pentrai udai ban pentrai biang ni kan ni kasurok ni kum no kat kum ka DPR tu ulah atre kebetulan tambah kidang bun ki jing kam ka site kan haban follow up yang ya kerukom siang rong kisam kum no idon ki jaka baki kam padabyang ka workmanship bikin haban rectify ngirung pressure buat ngin touch ki bikin haban rectify akan ka jingwan jurip ke jongi nya nak ke jingyu i ke jonga kum MLA ba DP ya kan ka constituency ke jongi nas ngoba ka quality jong ke jing siang rong kalong ke ba duna sistem rum padap ha kala asdang pai kala asdang pra kidon ki jaka ki ba ka surop kala asdang mengam kidon ru ki jaka ki ba ka kenro kala don te henry kam don gat wall kidon ki jaka ki ba dei ban ai gat wall henry la shu i te ka bu jingmai ki nong lek nong wan kam tam mentah ka por basanyum i kum biang menya sarut tong ba ka don ka kharai te ngala ong ya i engineer SDO ki ba dei pe sakane ke area ba kin ong biang ai da ka jingtho shau kontraktor ka jaka ka ba umpat trei ba ka jaka ka bala asniu ba un repair no but ka artwork ka don hapo ka estimate jong kane ka surok te henry ka artwork la deple na ka scheme NREGS jong kisnong paper ki ba don hangni ka bamon u kontraktor u klem le e ka artwork te nga request ngala ong engineer ba lakum no de ban le dressing ya kitu ki kenro kendo na nalum mendres bahaya ki kampen keluj arput laifut kenang ba kajing simpas hangne lele ki ramak snong ki don hangne banyak saki kila sim karai banom sya banyak kali he kawamut kinlei tangki local taxi but kilait motor vehicles baro te henry tangki taki kali rit rukim la banyak simpas kum badai banyak simpas kawamut ka kimma ka surok hoi ka siang rong ka dei lai meter kamut spoput te henry ngidei bandon ka jaka hakapor wa simpas le se siliang kadai ban hap sarut jong ka surok rong tamba kadai ban long ka surok ka baskam ti nakaliang jonga ngam ngohun ya kan ka jing trei jong ne kontraktor ngini ai buddin bat ngala ongru ya engineer bomdei ban ai ka completion certificate lada empat la ban rectify ya kini ke jing tuna bahadian balong komplit kene ke surak kemut bangin umsa banyak kali he jadu kini kisni ro nginum sak ko ke kali he ka bayat kali he de tang kali be jong kontraktor ba pentrai kene ke surak tendai ki kali he adu menta tingin nompat sak kali jong ro tendai namar na kali yang tungi nginang aba kan long komplit la dep komplit kene surak ko na kali yang tungi ngin sasna kawe ka kenja ke balong kum goli kum tu ba kin thotik kum ban ya tang ki hadu ki pick up kenang begene ke surak kan long ka kabane bat kan long ru ka jimutoy na ki ni ki snong ki
than ki badon khamtam skini ki modern area kumba POE baro ki kali menta ki layat nang ne te nagaliang tungi i kwa tang katai long hendrei menta pat nagaliang tungi tingi patip la kalau long complete ne incomplete impatip le namar ba teng bengi pe kene singbut kumbanga ong menen ngi ba kadet om completion patle dan rei habengi pe pat ya ki walk ro kumbalong menta jintrei dang don ki returning wall ki badang trei menta kumnon ong bala complete ki scheme ba ki returning wall dang trei de taro long ngi kain badai de ki don ki returning wall ki bangilai kren na du ki alai sinam ki ba mensua sua trei tu scheme nomor bengi pedrung tu swak tu internal road ko bakiu seneng de ki tu kan ro dang le menta dan rei ba ong pat ba ka ne ka scheme kalau long complete te nakaliang dungi kum kusnong ngi lengok ke nomor ba ke jing trade te lo ong le maintenance kumnon maintenance watang ya ki klang ro kemprat kem te maintenance kum don tingi sui tang mentai sisngi menemit mat sang ben maintenance ne sulok nomor ngi lawan yat menen kum tu nakaliang dungi kum kusnong umran dari nomor hadin bagi layok ka komplain na bobon kinong song snong dengan bangsa nakaliang dunga sekretari berketukat neki Court Executive Committee ngilawan menen rengkat i press ila I press ro nomor habi dai bekeneka surok dan nakaliang dungi tanggatai ke bangi kwa kalong i kerpat ya ka office jong executive engineer lane nadu ki GESO engineer long ba insim kiai kenek surok kenang ba kejung mentoi jong pai ba kan long ka ba mentoi bangi yo ya ka surok Habatin, pej bahagi Kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya Kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam kta ikadur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka Kashab plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.